Kane ka shnong Wahkaji ka long ka pdeng jong ki phew tylli ki shnong kiba hap hapoh ka Hima Langrin, Hima Nongpoh Sohpoh bad Hima Nongstoiñ. Te ka jingshem shitom bad shem jynjar jong ki briew jong kane ka dong bad ka thaiñ ka dei ka jingjngai palat jong ka block. Ka shnong Wahkaji ka hap hapoh ka block Ranikor bad ki briew ba leit donkam ha block ki hap ban ïaid kjat 7 haduh 8 kynta ban poi shaduh Ranikor. Ngi ki paidbah jong kane ka dong bad ka thaiñ, ngi kyrpad ïa ka sorkar kaba don burom jong ngi ban buh noh ïa ka block ha kane ka jaka, khnang ba kan pynsuk ïa ki tymmen bad ki nongshong shnong kiba hap ban leit donkam shaduh sha block da kaba hap ban ïaid da ka kjat. Te ka long kaei kaei kaba eh ïa ngi ki briew jong kane ka dong ka thaiñ. Kaba ar ka long ba sha kane ka thaiñ ka bank ruh ym pat don. Ka don tang shaduh Mawkyrwat bad Nongstoiñ. Lada ngi kheiñ na Mawthabah, Nongtnger, Domiasiat, Nongumer, Nongrniang, Mawjai, Nongtynïaw, Nongmluh, Mawphansaw, Phlang Mawprah, Phlang Diloin, Langpa, Pyndensnia, ka jngai haduh 65 kilometer ban poi sha ka bank kaba jan tam. Lada kheiñ pat na Wahkaji, Umdohlun, Mawkhlaiñngap, Lawseit, Umsaw, Umjarain, ka dei hapoh ka 50 kilometer. Kumta ïa kane ruh ngi sngew ban ïathuh sha ka sorkar ïa ka jingeh jong ki briew jong kane ka dong bad ka thaiñ. Kawei ruh ngi sngew ban ïathuh ïa ka sorkar ba kane ka dong ka thaiñ jong ngi ym pat shym la don ka college. Kumta ki briew jong kane ka dong ka thaiñ ki hap leit shaduh Mawkyrwat, Nongstoiñ bad Shillong ban ïoh ïa ki jaka pule kiba kham biang. Kumta da kaba burom eh ban kyntiew ïa ka roi ka par bad kyntiew ïa ka jingnang jingstad hapoh ka jylla, ngi kyntu ïa ka sorkar ba ïeit jong ngi ba sngewbha ban buh noh kawei ka college ha kane ka dong jong ngi, khnang ba ki briew kiba dang sahdien ki jong ngi, ngi lah ban ïakynjoh lang bad kiwei pat ki briew kiba don ha ki jaka lane ki khapsor. Te khublei shibun lada ka sorkar kan pyrkhat kyrpang na ka bynta kane ka dong bad ka thaiñ jong ngi. Te khublei shibun.